Hakasin kebeningkong ke Shillong Press Club SPC haringkat bat ke Meghalaya Editors and Publishers Association MEPA kila mi syakmat ban pha da ke siti penram bat dawapan map no President rangba ke Voice of the People Party uba Ardent Miller besayomon. Haba pha ya siti uba Ardent Miller besayomon haka arpu pratre ukala lengkot arja arpusan ke Shillong Press Club bat ke Meghalaya Editors and Publishers Association kalaong. Baka penram jur ya ki jingkran jang unong elam ke VPP haka jingelang bat ba ke balalong Hanong West Khas Hills District haka khatsan tarik ukala lengkot arja arpusan. Kani ke siti ka ong bauba Ardent haga jingkran jang ula penjak burampat ba ya artli kilat pathai khubor bapau nam ka Meghalaya ke T7 bat ke Batasi TV bakani ke bu jingma kumju ke Sngi ba ke jingbet jingbiang Jingkynthoh khubor ki be dei bat kini ki channel ka siti ka ong ru bakum ki Jingkynthoh khubor ki don ya ka kamram ban ai khubor ya ki mat ki be dei ba ke jella bat ki pat ba jongka bat ki Jingkynthoh bam don Nongrim ki bu jingma ka ba kraw ya ke Sngi ke Jingshanya ba ke Jingkynthoh Jingkynthoh trai pathai khubor Nalor kata kini ki arseng ki dawa ya ke Jingpanshai ba Jingpan map ka ba kloi Halor ke Jingkran jang ba Ardent bat penksan bagi khubor bala penmi da kini ki lat pathai khubor ki long kat kum ke Jingtip jongki ki ba shisha bat ki bam don kanu ke Jingthmu ban penjak buram ya unu brio ni ka sengsan perthai Shu laong baya ka Jingpan map dei ban penmi hapo Sngi na du bala yo ya ka ni city haswa ba ka Shillong Press Club bat ka Meghalaya Editors and Publishers Association kin syam ya ki sen jam ka ba dei persya ya ba Ardent bat ka seng VPP Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jingma lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jingim ba khambha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta ka Sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya